Khnang ban rat dyngkhong ïa ka jingkyrni ki khun samla ha ki jingdih pynbuaid kum ha u drugs, ka kiad bad kiwei kiwei de, na ka liang ka Joint Action Committee jong ka Umden Area ha ka jingïalum lang jong baroh ki rangbah shnong na ki shnong bapher bapher mynta ka sngi ka 30 tarik u Kyllalyngkot 2024, ki la pynlong ïa ka awareness program ha kaba ïadei halor ka phang ka drugs abuse. Ha kane ka sngi la wan ban ai jingpynshai na ka kynhun ka Police Department Nongpoh Police Station lyngba u Sub Inspector u Winner B Swer bad la pynlong ïa katei ka program ha Lailad Umden ha ka jingïadon lang u Bah Silvanus Malai, nangta de ki longkmie kiba la mihkhmat na ki village organization kiba ju tip ki VO, bad ha ka jingïadon lang ki rangbah, ki khun samla na ki shnong bapher bapher bad kynthup ïa ki rangbah shnong jong ki shnong bapher bapher. Kwah ban test, ym dei ban tip. Namar une u jingdih, phi tang shlamat, tang lai sien phi dih, u briew u la ngop. Sien ba u la ngop, u briew, ka met ka u, ka khring, ka kwah. Namar khlem u, khlem ïoh ïa u, un ym lah ban trei ka kam kaba u trei man ka sngi. Nangne, sdang ban ngop kyrni. Te mynta ka jingkyrni ka la poi, te ka poi soh, kumno ban ïoh ïa u. Mynta u drok um dei ban tap. Ha ki por mynta te, la jur ka shah kem, u langren langren. Te kata ka daw ka pynpoi ïa ki nongdih ban leh ki kam kiba itrien, kiba ktah ïa ka imlang ka sahlang. Ki poi sha ka kam pynïap briew. Te nga kyntu ïa ki ka shnong ba phin ïatrei lang, ïa snoh kti lang baroh, ba ngin ïawan lang, ba ngin teh lakam ïa une u jait jingdih, ba ngin ym ai lad ba un shu thied ha kane ka shnong, ka shnong ka jong phi. Kim dei ban ai lad ïa ki khun lade ba kin im atkar lane ba kin ngop ha ki paralok, namar ka tip ka pyrthei mynta ka kloi ban tip ïa ki jingjia kiba jia kiwei, lyngba ki mobile phone, social media. Te nga kyrpad ïa phi longïing longsem ba kin kit khia shaphang une u drok. U drok, namar sien ba ki la ngop ki khun phi, ka long kaba eh ban lait na ki jong u. Ym tang kata u drok mo, ka jingsniew ka bun jait, ha kum ka kiad, ka kiad u kynja. Ïa kaei kaba ngi la ïoh ujor pat hapoh police station hapoh Nongpoh ne. Hangne shong ka kynrei eh ka jingdih kiad. Ngi wan hangne ban ïa kane ka awareness program kumjuh ruh ban maham ïa phi kito ki nongdih kiba leh lyngkar ha surok syngkien. Ngi maham ïa phi ba ka jingujor, jingujor ka la bun hapoh police station. Te ngi kyrpad ïa phi ba phin burom ïa ki nongpynïaid shnong. Phin ngeit ba burom ïa ki rangbah shnong. Namar dei ma ki ki nongteh lakam ïa ka jingsniew jong ka shnong. Kumjuh ruh kaba khamtam eh ïa ki nongdie, nongdie bad kito kiba buh hapoh dukan. To da burom ïa ki jingmaham jong ka shnong, kumjuh ruh jong u rangbah shnong. Namar nangne shakhmat ki rangbah shnong ki la rai ban leh da kaba tyngeh bad kin ujor beit ñiah shakhmat bad ki tip ïa ngi bad na ka liang jong ngi haba ngi ïoh kum kita ki jingujor ngim banse ngin wan ngin ïeh da ka kyrpang. Kat ym don shuh ruh kata ka jingmap kumba ngi la ïa map baroh kata. To nga kyrpad ïa phi ki paidbah ban ïa burom ïa kita ki jingmaham shnong kumjuh ruh ïa ki rangbah shnong. Sa ban kumno ban pynmih ïa ka pisa, ban ïoh ïa ka pisa te. Namar balei ngi la kyrni ka bam ka dih ka mut ngim don por shuh, ngim don jingmut shuh, ngim don shuh ka mynsiem kumno ban kamai shuh tok ba ngin lah ban pynbit pynbiang ïa ka ïing ka sem ka jong ngi lane ka jingdonkam ka jong ngi man ka sngi man ka miet. Te ka la sdang sa kiwei kiwei ki kam kiba sniew. Kato ka thim. Sdang sa ka khaïi kita ki jingban jingdih ba pynbuaid. Namar lada ngi la sdang ban ngop ïa kita ki jingdih pynbuaid, ngi la sdang sa kita ki kumno ban khaïi ki jingdih pynbuaid. Ki kmie ki kpa jong ngi haba ki khun jong ki ki leit ki wan ha lynti syngkien, phi dei ban da kylli da pathok. Naei ki wanrah, lada ki wanrah pisa ha ngi, ki wanrah pisa 10,000, 20,000, phi dei ban kylli naei phi wanrah ïa kata ka pisa. Teng teng ngi ki sngewkmen, Da ki kmie khun ki kti jong ngi ki wanrah pisa ki ong, oh, kane pleng. Lada ki kmie ki kpa jong ngi ki kren ki ong, oh, pleng ban kamai kane ba ka dei kaba bha de. Ngi lah ban ïoh pisa da kaba suk, donkam ban ïoh shitom. Da kaba suk ngi drok. Ïoh ïa pisa. Namar lada phim kren, phi sngew kumne kato jingwanrah pisa, ki khun phi ong ngi ïa thied da ka ksiar mo, ngi ïa thied da ka kali mo, wanrah pisa katne katne. Khun jong ngi uba na, hynrei phi dei ban tip ba kato ka pisa kaba rung ha ïing ka jong phi ka wan naei? Hato ka wan na ka lynti kaba dei ne ka wan na ka lynti kaba bakla? Kata kaba nyngkong phi dei ban tip. Lada ngim ïa tip, ka mut ba ki khun ki kti ki jong ngi hi ki la jot ki la pei. Hangta te ka la dei kaba eh ban ïa tih lakam. Ka sa long kum ka Mexico ha kawei ka sngi. Man wei pa wei u nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ ki hap ïa bat ha kawei kawei pistol ban ïa dai ha ka jong ka jingim. Namar balei? Ba la jlei drok, ym lah shuh ban teh lakam. I bor ka aiñ, i bor pulit, i bor sorkar kim lah shuh ban teh lakam. Namar balei? Baroh ba la jot ha u drok. Kata ka dei kaei kaei kaba ka jingsngew kumno ka rung. Hynrei nga kmen ba kine ki rangbah shnong ki ïohi jngai phi wanrah ïa kum kane ka sienjam. Namar lada phi don ki rangbah shnong ka mut ba ka jaitbynriew ka don ki kper shuh ho. Kynmaw bha. Namar ki dei ki kper ki rang sah mynta ka dei ka bor shnong. Ki dang don ki shnong ki thaw kiba peit da ki rangbah shnong, ki sordar shnong. Te ki dang dei kiei kiei kiba sngewtynnat ba ki shim ïa kum kine ki sienjam. Ki dang don ka lyngkhuh lyngkhuh, ki dang don ki longkmie ba sneng ba khraw, ki para pyrsa ba sneng ban peit ka shnong ka thaw, ki don ki rangbah shnong. Ngi dei ban kmen. Hynrei kawei nga kyntu ruh ki rangbah shnong ba kumno ban teh lakam, nga ong kawei ka jingsniew ka rung lyngba kine ki briew kiba daba kiba wan ban sah ban shong ki shnong ki thaw ki jong ngi. Phi hap ban dei peit pyrman ho namar ba kine barabor wat mut ba u briew u wan hangne tang na ka bynta ba bha, lehse u wan ruh na ka bynta kaba sniew. Ngi tip ha ki snem khyndiat snem ba la dep ka la jia kane ka dong ka thaiñ ba don ki briew wan buhai shnong tang ban kamai spah. Hynrei ka jingkamai spah ka dei ki wan pynrung ruh ka jingsniew hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Namar balei ki wan ban hikai kumno ban wanrah ka jingsniew ïa kine ki khun samla, ki briew rangbah kiba shong ba sah hapoh kane ka shnong ka thaw ka jong ngi. Te nga ong nga kyntu kynpham ïa phi ki rangbah shnong ba sngewbha ban da peit pyrman ïa ki nongwan shong shnong, ym ai lad, wat phim dei ban ai lad ba kin ïa wan rung, ïa wan shong wan sah kulmar, wan long kum ki trai shnong.